Kublai fi baro. Lingba kani ke video nga kwa ban penshai shikinong shong jong ke jela. Hagbedi bat karai jong ke Voice of the People Party ban pelong ya ke Jingïaid Paitbah ke jai Shamin Secretariat hakan riutrik unailar arajar arpunrio. Kidon shibon ki mat bat ki Jingïaid ki baka jela ke kendo. Kebalon ra ya ke jing bat ke jing jenjar ke bakrau ya ke babon ke nong shong. Kani ke Jingïaid Paitbah ke penpau ya ke jing pitar ke jing ki Paitbah ya ke jing bamhon ke jing ki Paitbah ya ke jing persya ke Paitbah ya ke rukom trekam jong ke sarkar MD kabalong persya ya ki tribal ki trai jaka persya ya ki beduk ki bakeduk ki berit ki beria kaba penkharoi ki kam bamsam karukom trekam kaba paria ya ki shnong ki thau bat wanra ke jing pat ke jing pra haka jai nriu ke jing penjot ya ka mariang haka keteng jonggori ke par bat ki don chibon ba ki jinge ba ki mat ndre ka por kam sha bangan batai lut ya ki haka ni ka por kumta ni kintu ya ki pai ba nong shong shnong ki badon ya ka jing kit kli nakamta kala shai kala shisin kaloi jogari ba ka jai nriu bakini shim bentalam bat ni kom ka party hakani ka Jingïaid Paitbah kabanon ka khubor ka shai bat ka baklan shaka sarkar bangin ong katu kalapiang ka sarkar ka diban sai mator yakini kul kom trekam kibalong persya ya ka jing bit ka jing biang ka jing mentoy jong tribal utrai jaka ni don kam ban ying tili ka wei kum ka jai riu ban pen pau ya ka ni ka jing slow ka jong kublai shibon